Ka Office District Handloom Officer West Giant Hills District, ka bahap po ka Department of Textile Directorate of Sericulture and Weaving ka Sarkar Jilla, haka nyaw terik kalapin niya so lang haka jing Rakhe ya ka National Handloom Day, haka program ka balalong ha Mukhap CFC Camp Production Center WJH. Haka ni ka program, lawan ya dan lang ru MLA ka than uba nujor ki sunga kum ukong san, bat u Deputy Commissioner ba BS Solia kum usembut kong san. Habakran haka jingya lang u MLA ulaong, wat langi ay ka jingya ro ya ka culture jang kiri sepngi, bat bot ru halor ki babon ki benta na ki weipat kiri ki balam syaka jingkio syaprang, Henry hakajuk kapor, ngim day ban kelat no ya la ka jong ka tenrai, ka ba pin wonder bat pin itu ya ka tenrai bat ki jing don jing sap ki jongi. Ka jing shisha ka long ru ba ka jing pulia benya na ki weipat, bat lek men ya la ka tenrai ka bangi hiar pateng, kan long ka nuksa babha ban kio syaprang. Na luar kata, UMLA kata ula kedauru bana kaliang ke Sarkar Meghalaya, kala pentrekam ya ki polisi baper, bat peliru ya ki lat lenti baper na kebenta ban kentio bat penek pensa ya ka culture tenrai ka jela. Bat kani ka jing penek pensa, kum kini ki kam shnakti bat than jing than hapok ka district ka jongi, kan pelilat pelilenti ha kaliang ka yok kam yok jam na kebenta ki babon ki samla. Hakane ka jing yalang la yoru ka jingkren na ka Deputy Director Weaving kong MR Liwat ka bala penpau lor ka jing temu bakong san jong kane ka sngi da ka ba pentip ru baya ka National Handloom la Rakhe man ka snam haka nyau terik unai lar ban ken mau buram ya ki bakum kini ki nong shong snang. Ki weipat ki bala ai jingkren ki kentup ya u Deputy Commissioner BS Solia, BDO Lasken CNRD ba BS Nyang, MDC Kathan ba WG Sungo na lor ki weipat. Hakani ka sngi la samru ya ka kusnam Best Cooperative Society syaka Mukhap Handloom and Handicraft Cooperative Society West Giant Hills District. Sarkar lagani le perchang bu tho igi lab luti. Hagu penne pensa iga dustur kriti iki riem ki bat tenre giong ki giong na. Tadi man ko win ka keluti ya wa ka sarkar Meghalaya na perchang bu tho iki lab luti u penne pensa iga riem tenre giong ki giong na. Barile ko kwa penne pensa untuk dukan utip mit don hi lembaga kategori ng baik. Henry kejing pencelur ya kan handloom man go cibentale kam galat yuk kam yuk jam.